ban penpriang ya ka khubor sha ki pait ba halor ka jingsngan ha ki surok ba ban light ru na ki jingjia mansau ka office u superintendent of police Ribohoi district lengba ka Nongpo police station traffic branch menta ka singi kala Pynlong ya ka checking na ka banta ki Nongñiah shaka ha ka surok ba jong ka national highway 6 ha Ribohoi district ya kane ki jingtala si ya ki Nongñiah shaka lalam khmat da u deputy superintendent of police traffic branch u J Rabha Nongpo traffic in charge u SI Robul Ali lembat kiwe ki officer hakane ka sngi na ka liangi pulit kila Pynlong ya ka jingtala si ya ki Nongñiah shaka ki bambut tikna ya ki Kendon Traffic Motor Vehicular Act MBA hapo ka section ka basispa propway bat ka section ka basispa khandai pusau ki bakentup ya ki bampong ya ka helmet ki bomdon ya ka license bat ya ki bawan ya wrong side